Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Seng State kala penrem jur ya kecing syaksiat yap jong uba Cherister Field Thankiu ubadayu General Secretary Barim ka Seng Bean Hanyotrap National Liberation Council. Haba penrem jur ya kani kecing jia menta ka khat santarik ubnai nailar arajar arpuway. Ka State kala penrem jur ya ka Sorkar kamtam ya Menteri Rangba Konrad Sangma bat Menteri ki kampo yang ke jela uba lakmen remboi. Jur ya kini ka jingle reklau abin ong jongki police department hako ka jing lam jong home minister ru CM hiru namar claim ka jing tip jongki ru itai kini ki ikinja te ngi na ka dang jong ka long kemi ru mo nang ni na bo mulai ni pen pau ka sukya ba kinle hadu ka ni ken na dare ba kilong guilty makna ni na don kanu ru ka mo ka jing kanu ka problem bet ka police department ka state government jadi kan beda kuni pihak keren interrogate kata ka hok te naka all point of view kila feel kini ki kini ka state administration ni lapan ong ba ha kini ka por ba ka jelah jungi kadang ya ling ba uni o covid dang reski border issue kadang kini ki jungi huri babun ti ki wan le bade kuni hash no ngata po maulai kadang aggravate kadang pen sat ya kacing smau juki kun samla ki jongi jadi ki long kini te haba ka government ka kwa kum ki ong kata ka peace mo kadi belong sincere ken kam de ken ban kan tak community namar la shai da ka mi ke jukul mar la da don keno ka jingde ki wei pade ki kun ki ti jongi ti ngim la bangim chu ngam de na ta ka daw ni pit ni meta ka singi kum ki ba nong mulai bet keleng jong ka dikasih ga apo ya kini kasi bangini ya pen i ya ka jing don ka jongi ba ka yang ka sem jing pa chi ba pi bat ru ka jo ka por bangin pe condemn ya kani ka kam ka balong ki kam riu klau ka ba kipta ki babat ka ain ki lale ba dah ka jo ka por ni kwa pen pa kana ka dang jo ka sti ba kini kan dei chu benjala no ru bat ni di manru ba kita ki lale ya kani ka kam kita ki SP na ki traffic na ko ka Janta Hills ba ya ki ka dei ban dismiss pen pau ki kerteng mano bala le kani ka kam mano ba pinyap because this is a murder case mano ba pinyap mano ba pa ko order pin I ka warren ba tang hangta ngin sayo ta ka justice ngi kwa men ta ka singa de independence day but ni rakhe ka ngi rakhe je jing sosi de ka lama yong da ka jing so ka penrem ni ka jing de baro ngim don jiksanya ya kata ka magisterial inquiry jong government ngi kwa ba kan long ka independent inquiry ka ba wut hiru ngi kwa ro ba kin compensate ikane ka yen ka ba kila kini no ya pa jong ka yen ka sem bat kila pinjot pin praru ka jok por ti ngi kwa ro ba ka inquiry ka long wut namar ban ong ngila ti pelen te ba ka di ka ma de case so kata ka inquiry kam da ka along no formality nakalang jok ka sri nilai ra bagin pa kinja tung tho ba ngin pressure ya government bakan wood kan ai ka justice ya ini ya kini kalong yang bat ya I bache nakalang jong lasti bat kunjur kum kat jong zai pen riu masaban pen pau ke jing pen ram ke bejur lor kani ke jing takat jupor ke jing im jong bache kani kam dei shu kata ke jing la ka ba dei an ke dei ke kam bi an ke dei kam ru klau ka bangin nam la pen pediang ha ke ru khasi jingi kum ni ubri ula bende uno ru ngingim don hak mangi ban tukelar ladaki kulit ki ong ba udei u badang ktia kita ki kam ban pakai bom te kadang ke kot ban bishar everyone is innocent until proven guilty ki ong ladaki kulit ki don ka hak ban sim ya ke im jong beriu kan mentai yu ban don kata ka kot dan ban don kita ki anyi kanun pak constitution jong kari India jangi kene barok kadi ke jing le don bor bat ke jing don ben ya ke zat beriu jangi ngasu ban ong balada kene ke jong pendem waj bat ka jong pendem waj jong kene ki dukat jong HNLC kam don jeng mentoi kam an jeng mentoi kam kala ban sim ya im jong ki biru kam mentoi man pendam wai kam mentoi wan pendam wai bahaban yai ne akata kam baki don ngakam ong bangan ban propagate ne ban pen preng ya kata kam runar ka kam bi an mo handrai kene jeng dak ru klau jong ki kulit jong ka sarkar MDA
kebala ilam khmat do kondat sangma ba do ne ulak kemen rembui kene berok kene kam ru klaus da bat kene kelong kejingan banyak zat menru jengi kaba kejing temu tengki kelong bala anda shim ya kejing jong wei ubru da kita ki fake news jong ki kamut ki layok ban lek kat bermon lada menta kerja ying jong ba she la sha si kelak ban ying jong nga ying jong pi ying jong no jong no kin su pharap bangi de kita ki khot kita ki kita ki sing de an kene ngin nak mempadang dan lelai ru nak keleng jong sti ban keleng jong gajai mentu berok ko ngin nak mempadang dan lelai ru bangi dawa ka bagi to ki berbarang kti na menta ban shim ya kejing jong ba she ki de ban yok kejing pan saja ka ba bajur wa ka ba clear hi kelong ba ulak keman rembui home minister ude ban her sukino ukan rat sangma unang yelam jangan ka seng jangan ka SLK NPP ude ban her sukino kam de su tang mata kan ke jing ja dah kan ka jing siat nama kan ke jing siat kam de su kata ngim lam la seban angkom ke encounter kan de baka cold blooded murder bat kila de baki murderers kini ki government jungi bakin ki pulit jungi ni ko pedram jur hiken ke kumpul le ka bala sule dan bor bala sule palat kam dai su ang balik dah jentip brio tu play itu bro kai dai bakim dan su am sim tu brio tu play ka daw ke selek ni ni dawa bi ya ka hok pe bak sarkar ke dai ban buat pe ya ka ai ka pak dai ban twet pe ya ke nong le ke balik ya ka len dai ka mot ki dai ban yo kem dai ka dai ban kem be mador ban pen stam ni turun dai tang banong ban kem ban pen stam ni ru ai ka daw man padano pa ai bor man ta manu pa ai bor ni ki ban le manu ban pha ya ka to dan ban udang dan dai nong ayu ban ai bor balai klub kabur ulak ban set ni kada le eki kena khasi tharai kom tu kanu dia kwet em hendrai kita khari pada bam tip kai kai kada